Aingo siang ai kublei yi chairman bi khamsha shisha banya ya katuka ya ka service rule amendment namar ba ka shulong no kumni hadin bangapet ya bo pha delete lut barakhoi ha ka bi dei ba service rule kabaning kong e ngasuka ban pedo ba kumwi ni kinong elam di bala senior tam hangi apo KHADC jumi kawai ka dei ka ba im sngo im shimla sutnyo ya ka jing pre shitom jong ni ka EC ban wan ra ka service rule ya ka service rule ni persyang ban wan ra hadin rupusan snem ban yo ban penbet ya ki item jam thungkam thungjam ban penyat bet penyat renti ya ka jinglong ka jingman hangi po office ta ka di ka wei ka baar ka long ba hadin bagi la etri shitom rentat bat ki experts ki ba wan ban selok bat nga ka bidei bat ka service rule ila yo ban please ya ka house hapo ka house ya ka service rule andai hangai nga supet bet ba ka arrogance ka jong EV ka jinglong sarong ka jong ikum long elong jinda iwan ra ya ka amendment daki clause dan daki clauses bangin yo ban ya keren nilayo ban ya tainya hapo ka ying dorbaro andai ka jingban ra ka jong i ban ong ban delete lut ya barok khoi hangai kadang ketin pareng ka ong this is a wrecking amendment namar ba kapat uja khoi apo ka history jong ka district council ru ban pha delete lut bar khoi ya ka bill ling bagi amendments tina kalian ka jonga na ai kublei chairman ma bi khamsha namar ba kapat juja company ka jingja apo ka district council andai ha ka jingpet ka jonga hadin bengila atrishitom sisnem live night sobnai ka ni ka isi kelawan ra hadu nriu nyo tli ki bills kawai ni ka bill ka bakongsan ka bangi ko man ra ka di ka service rule 2026 and ray dangila i bai pha delete lut bar khoi tinginya kren issue apo yang dobar lada kumong ong mane ila dei senior mo MDC lada isno khia hadu kata na menta ka welfare jongi nong tei jongi hangni ila dei mon ra di ki close begini yo banya kren ko majule lang yeki wi ki bill bala pas na du ki por mishwaru and ray kani ka jingle ka jongi ka pen i bai ba im kan snap yangi ka isi ka thamai lani ken khulung khana sa hadu menta yangi kata tengah mumsha dari leiru kemusiam namar ba ko mangal ong mane khatin pareng kani ka wrecking amendment but ka intention ka jungi ka David ban penduk pendambet ya kani ka service rule kan pendu nu ji keren andai nakalian ka junga ko mangal ong house tu singi lada iwan ra close by close in the bill ginya shong hadu shibiji men miet ginya dibiet ule yu ka kamdan nu ji e andai da ka ile aku tu kawan ra ya ka jing snow ko apply ngi namar ba ka pa judan ha ka history jong ka district council ban pha delete barok khati ki amendments mendai tang ka service rule ai ka ni ka trading by non tribal ru i pha delete pamade ide ban ai kublei yu chairman budang sha i to ko por ban ra ka tu ka amendment andai dal adai ka por be in kren ai yong imtere ban ra shu ya ka tu ka amendment ti kita ki AP ki ba kumki nong snong ki pai ba ki ban smu thu ya ka jingmut jing perkhat ngi iwan hang ni po district council nadu ka sngi ka baningkong ki buromi i namar wi dei senior most no andai pindapet ya ki comments pindapet ya ka rukom kren im ba i ken khulung khana im i ken dong thala ya ka jubab ka jungi semua bitip tang mai ka rule ka ai nga ha ka tu sni ha bang wanra ka point of order hakmat jong chairman nga wanra ka point of order 88 for A4 kamot kanu ka bill kanu ka amendment ka balong frivolous but meaningless kumno ginya ta hepo ka ye la pendu rupa ya ka spirit jong ka jingnya tainya hapo ka yin dorbar fo ai ka badon buram ka jongi ti nakanya ka jonga ai ka bli shai chairman namar ba ha ka bor ka jong i pre ha ka jing start ka jong i pre i khamsha ya ka tu ka amendment ba in wanra the leader of opposition mishwa kat kum ka jing shem ka jonga kinu buan ra ya ki bills ki wan ra ki amendment but ki amendment ki dei clause by clause mo na ni section by section kan hang ta ka ngila ban nya na ngila ban debate na ngila ban pi ki nya ki jutam ki jongi hendai hakum ka ni ka khep ka bamanta nadu basdang hadu bakut la pha delete lut ti ya ka ai ka nyin ya keren ti yong tu si yong na kum nu yong na sha nang keren tang ka part 1 kani ka index jong ka service rule kani ka index part 1 part 2 part 3 part 4 part 5 part 6 la pha delete lut ikini bar khoi te ka sa sang ka ai kan man ya keren ka sa sang ka sindrong ti kata ka ka wei ka ba long concern ba yang mo ka penkhia jimut yang ha tu singi ka lomba balengin tiang mengin debate te la da phiban ka lenti ka babet andai ka edi rules tu ka la batai bet la kinu ki rules kiba bam ya ha ban ya keren ka house da kada ong iping ai ngu shai chairman namar ba i kampe chiliang inu yeng be halor ka nongrim ka jong i ba i klem sha ban ya ka ni ka amendment chakma kuma ong iping mene hadin henry fu san snem kani ka EC da ka jingtre shitom ka jong ka kala kloi ban wan chakmat ban pen bait ka ni service rule ban pen rungru hapo ka service rule ya ki bomdon hapo ka 1961 ban pen suk ka kontri kam hangni te kani ka dei da kam dei ka jing ko chat ka dei ka epat kani te kata ka dei ka khubor ka babha baki nongpet kin su thu kani bangi persyang man ra ka babha kuma ong pinri pesan snem shwa padan manu bakta ka service rule andai lada kan ka isi pada ha jing tre shitom ko jongka pada ka persyang man wanra ka babahang ni kibun stang kinong ko ja ndai tang kataru kuma ong mene
Mendade etang baki wok jat. Ki ken ba kani ke service rule lani kinu ki bills bon ra da kani ke isi. Kidai ki bills ki belong kam kai mat chungki. Kam la ai belong kum ta. Ni ngim dei syute ki klung ki kena. Gila sya jit ki pai ba. Berki pai ba apa ki jit yangi. Ki kemi nanti bangin le ke ke babha. Bat kani kani ke wei ni kesenjam ke babha ke bagi persyam ban le. Na kaliang jung ke isi ke jungi. Hendai dalai kendu but ki senior politician ki bala long MDC la bun snem. Beli kim sutu e kata. Ki kani ke jingi urat ken. Ya ka hok jong ka isi ke jongi ru bangin pa sa kani ka bil. Hendai kumbang ala ong ipi mane ba nakaliang ka jongi dalile ngim nom syong thai in wan ra bet yaki kam ki babaha nang ni syakmat ha ka bide bat ban pan bahai council ka jongi. Hinde pet ya ka part 1 ka kren pang ka general administration. Kemudian kani ka kren bet ya ka general condition of service ka promotion direct equipment bat ki miscellaneous. Hinde pet ya ka part 2 ka kren pang ka judiciary. Hinde pet ya ka part 3 ka kren pang ka forest and environment. Hinde pet ya ka part 4 ka kren pang ki kam civil engineering. Hinde pet ya ka part 5 ka kren pang ka subordinate engineering. Hinde pet ya ka part 6 ka kren pang ka town and village planning. Ye syuk ha ka tu singi ngayo snow ibenrap ba kanik ka service rule ka jongi ka hamdan AA ha ka baidai bat ka definition jong chairman ru. Ni la adaptive ya kata. Ni la wanra da ka korintendam ya kata. Ki an barokot ki baidai bat ka legislative kumba julong barabor hi ba ka no ka service rule ka bonra hangi po district council ka kontup lang ya barok ki judiciary ya ka executive bat ya ka legislative ni numla ban sna ka separate an ya ka legislative tat anda ha ka jing start jing chairman ikwa nang ni syakmat ada ikwa ba ka legislative kan don no da ka jong ka rule ka service kumbalong ka state assembly ila ha ka jing penyat jing chairman tinga i ha ka jing start jing chairman ban move ya kata syakmat anda ya ka ba mentai simin on right service rule hangi po district council ka kontup lang ikini ki lightly ki mat rekam ki jungi ki bidai bat ka judiciary ka executive